Mynta ka sngi paralok, ngan pyni ïa phi ïa kawei na ki ka shnong kaba don hangne hapoh Eastern West Khasi Hills District. Bad kane ka dei ka shnong kaba la paw ha kane ka thaiñ. Ïa kane ka shnong la khot ka shnong Kynshi. Bad ha kane ka shnong la don kumba 2000 haduh 3000 ïing. Hynrei wat la katta ruh, wat tang shi ïing ruh ym pat don dkhar re ha kane ka shnong Kynshi. Namar ki aiñ jong ka shnong Kynshi ym shah ïa ki dkhar lane ki non-tribal ban wan shong shnong hapoh jong ka shnong Kynshi. Namar ki sngewthuh ynda la shong shnong ki dkhar kin sa sah bad kin sa kam trai hadien habud ïa kane ka thaiñ bad ïa kane ka shnong hi baroh kawei, ta ka daw kim shah ïa ki dkhar ban wan sah ha kane ka shnong Kynshi. Namar ka aiñ jong ka shnong ka long kaba skhem haduh katta katta haba ïadei bad ki aiñ hangne hapoh shnong jong ka Kynshi. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban ïohsngew ba ki nongshong shnong jong ka Kynshi wat la ka jingbun briew ka la long kaba la bun haduh katta katta, hynrei haba ïadei bad ki non-tribal lane ki dkhar kim pat don ha kane ka shnong jong ka Kynshi. Ta ka daw ka long ka jingsarong na ka bynta ka shnong Kynshi baroh kawei bad baroh ka thaiñ hi baroh kawei. Namar hajan hajan jong ka shnong Kynshi baroh ym pat don dkhar re ha kane ka thaiñ. Kynthup ïa ka Nongdom, Markhasa, Lawbyrtun, Tihnongbah, Syrwang, Bynther bad kiwei kiwei ki shnong hangne ha marjan bad ka Kynshi ym pat don dkhar wat tang shi ïing ruh ha kine ki shnong bad ha kane ka shnong Kynshi hi baroh kawei. Ka long ka jingsarong na ka bynta ka ri Khasi ba ïeit jong ngi, namar ha kine ki thaiñ ym pat don dkhar. Hynrei jin lada don dkhar bad shane ki thaiñ, ka mut ki dkhar ki la lah ban kham bun ban ïa ki Khasi ruh, hynrei da ka jingdon ki shnong ha kane ka Eastern West Khasi Hills District ban ym shah ïa ki dkhar ban ym buhai shnong ha kane ka thaiñ. Ka pynlong ïa ki dkhar ba kin ym pat tam ha kaba ïadei bad ka population hapoh Meghalaya. Namar ki dkhar ki la bun haduh katta katta hapoh Meghalaya, hynrei da ka jingbym ailad ban wan buhai shnong ha kine ki thaiñ, kan wanrah ka jingkyrmen na ka bynta ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Jin lada bun sa ki dkhar ha kane ka shnong bad ka thaiñ hi baroh kawei, ka mut kan long kaei kaei ka jingduhnong na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Tang kine, khublei shibun paralok. Sngewbha ban ïarap like, share and subscribe video jong nga khnang ba ngan lah shuh shuh ban pynmih da kiwei pat ki video. Tang kine, khublei shibun.